Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Deputy CEM ka KHADC uba penisngan NCM ulaong baka District Council ng ni Shakmat kahaban Pyrkhing baha hakbede baga jingrung jingmi jong ki Briew hapo ka phalau jong ka District Council. Ya kani ula kren halor ka jingdon jong ki seng hagin ki sngi ki bathmu bandrung shapo District Council dak ba kendang jubor ya ka phalor. Kumta uba penisngan ulaong kenang banamdon ka jingsha penjat ki jingtei hapo ka District Council kanahap ban panjing arab na ka sorkar jela bagan bu de ki bor pahara ki baklan kenang bakan nong gajing shinga ni ki nong trei bat numdan gajing sha penjat ki tiar kitar bat gajing tei habo ka council ha ka bede ba gajing wantur kansan ki record jong ka seng HNYM hanin ka sngi hapo KHADC na kalyang uba penshinga ni ulaong gajing ipor ka seng tang ship house ngi ban pendap ya gajing dawa jong ki kamde ka basuk namar ba ki haban pan jing shai na ka shnong bat na ka Hima Milliam bat kumjuru ki hab ban pha ya ka ne land department ban shim ya ka kam kumban syukudau ka seng HNYM hanin ka sngi ka dalit bantur kansan sya KHADC hadian bakam shimla urlong ka jingdawa jongki habede baga jingyo ashna yeng bean ki barjala haki jaka bahab habo ka District Council hoi aga gidem ka niga kam ka wa jamring ka sni dang ki khandiat tayo haga khandiat sngi la badong ba galadon ka jing tho na ka liang ka HNYM ba address au CM jong ka hasil atau mas District Councils dan mar ba CM umdan la syong ban ni kendu ya na bara ka jing tho jong ki supen pau ba ka don ka wei ka jing ya dia thet ga ka hasnong madan riting hosnam ka knai spa ne besau ha ka ba wei na ki manipuri da maklau de na ka jai Briew mitei ula yo ban thet ga hang te po madan riting bat ga jing kwa jong ki kalong bala kumnu ban ai timeline mi ki hapo sitio ban cancel ye kanika jing dia thit te nakalang jonga ko pon la karen shai ye ki ba sitio kamli ba suk yengi namar bangi haban panjing shai nakalang asnong ya panjing shai nakalang ka Hima Milliam bara juga poru kani ga di berka land department ya haban paru sekarang department bahkan shimi kanika kam tenrei sukan kesan menen yewan kum tu dagi jarjar bat benda poyang ti kira agi lama ban penpau gajing persya halu tu kam dengan hai pisu tu i ba ka office procedure jongi la daun nu kam gimna ban sulia wud sitayo namar bala dangi le bakla kam tam haji dei bakani ka pertainment ta ki ba bon gile chikot ngim ko bangin sha defeat ha ka kot jadi na tarong haban da bill of shua ya ka kam khnang ba kan nom ta yagi deji sana kalang jong kalan department kala simkhia ibate bor menjadi la pishai by la constitutive committee ban bisar bnia ini kam ban kalang jong ngaru kumu deputy CM in charge ilaka man haban panji shai na kalang kan ka shnong ka bamenta manenting kumnu ki ya don benta ka jinga tho ai ka kot ya dia thet khandau bat u jai bandu meitei ubah haka non tribal identity kita tahu ngasih ubah nak kalian jungi na simcha jing saya kini kam tho shau orang basnong juga mandin reding ban ai gajing jubab bagum juru bakas Hima Milliam ngin tho shika Hima Milliam bakiru kin haban jubab hakano karukom ban kalian orang basnong jongga malan reding tho ai kini kot dia tit bad kin haban ai gai jing sai hangi damde tangkata nakalyang jongga disikau nakalyang jonga ngahapan endosu sikalan department bahkan shim kia kene kam dan ngatrai ngila ban cancel ya kene ka jinge dia thit dan dei namar bawni orang basnong desu orang basnong menta lade wi orang basnong dila dawde ju orang basnong ngin jindala pha wengi ke jing orang basnong ro dan natau ngasngo ba jingwan juki menen gasngi kumtu bantang hapo new prasngi kamlong ka basuk ingi ka office namangi haban follow ya office procedure aka jing ini bat ka jingwan klam da kalbi ka badai jong ki seng ba per kam tam ki seng ki ba lesing na manong ki seng ba shuya shim kabu ngasu bal na kaleng council ngin haban shong ga isi bat berkat mai namar ba la ka jia jia kumni kan ta shibun ka jing tri kam jong ka council ba ka ju ka poru ya kini ki asset jong ka council kumenen kladong jing penki get tenai kaladong jing keren na kaleng jongi ba la kunungin file ka FIR ki tenai namar ba kam padon kanunu ka damage ika hem file show ya ka FIR nila don tang kan damage min kasir matrai na kala ka isingim don ka wipat kanti ban hap file ka FIR that is number 1 number 2 ka imat hapo kali ka compound min hap ban restrict kandian
namar ba ka jingrung jingmi jung Briew galong lai lan than ba teng kemudian ru kisuan rung kan san gile bom bena da po ki shula ki shu peni galam majung ki kanir ngatanya ban husian tele se ngila ban pan force ngaleng ga government ru bahkan for safety and security jung ki nong trai ba juru na ka benta ban nom damage ki aset ngin ha ban don safety ka baklan yang ni